Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk ki hima Arliang wa Umya Mauplang Welfare Society. Kabadai kawai nakikinhun tray mons ngobha. Kapau khmat ha kaba penek pensa badiada ya kami mariang. Ha ka khat santri ku benai jeliu arja apun riu. Ka senjuk ha ki khat san snem kala pensawa khambun. Daga kam bat kalayat syakmat ru ban wanra ikilat kilinti ban kintiu ya kayo kakot kinong shong shnong. Kum ka binta ha ki kam jengok kai perthei. Kilat ri jingri ki kam ban kintiu ya ka jingnang jingtip ka kot ka khya ki kam rep bat kiwei pat shu ha ka ne ka sngi ka senjuk kan jam sha ka binta ka basan ha ka bam pintri kam ya ka red plus project lane ka reducing emission from deforestation and forest degradation kata banyada ki khlau ki batap bat ki jing thau ba im ka senjuk ha ka ne ka sngi ka lapen ko burom ya ki dikhot barim bat meminta ha ka ba lapen ya da uba tambor lingdo u chairman ka senjuk ha ka ba lasam ya ki jingpen ko burom da ka kong RM Korba ka commissioner and secretary shaka sorkar Meghalaya ka ba repet ya ka tanat home police tourism bat ki wei kum ka kong san uba lamprang bala u president ka society u badai u menteri Hima Mauplang nalor ki wei pat Kakong RM Korba haba ai jingkren klakren halor kajing ede ki kam baka imlang sa alang katre bat ba ki bala ai men siem shibun e ikinong shong shnong ha ki hima ki badon ha ka imlang sa alang kalakren ru halor ka mauplang ka badon ya ka binta ka bakong san bha ha ka kam jingok kai perthei ya ka baki samla ka than ki don bha ya ka lat ban kentiu yalade ha ka babon ki liang habakren halor ka nigasi uba tambor lingdo ulaong ba kalong kasin jam ka bas ngokmen but kabawan ling ba ka jingi tray lang ha ka senjuk hi baro ka way nalor ka jing krishan ki hima ki bor shnong nalor ki nong shong shnong shu ulaong ba ka thong hi kumbalong ka de ban penne pensa bat ai jing hi kai halor ka me mariang hinrei bun ki way pat ki kam ki ba ka senjuk kala prat lenti bat kami lenti ru ba ha ki snem ban wan kan nang le shibun ki kam ki ban pen mentoy ha baro ki liang ya ka ne ka jing rakhe dap ka ba khat san jong ka senjuk lapen shongkun da ka jingi shimbinta lang ki longkbe longkpa ha ka ba la ai ki jingkren ki ba kado ki lat ki lenti ba ka emlang sa lang ka ple lat hakeleng ki hima ni khot ya i menteri wan ke pa yang lagi ma soga di balon ka pa ni le ka sha de ka kam magalong bune menta ya ka diga chakang jong ka ha ka de ka sinjo ka jongi Ikhoru ya Patrick Semyong agi kapti berjam lagi Ikhoru ya Pak Beni Iba Patrick Iba Ignatius Jerman Wei Gramba Rimanong Dengan Iba Workman Nongha Kamima Imam Allah bermakna sebagai para member baik kawan civil dengan tentu orang legacy. Kuble ya ke society ke jampi ke bala dap Hudson Snem. Mo kata foundation dia jampi Hudson Snem. Te kani ke peni sisya bang tadi ke society nagi kam pi peni hang ni kani ke long ke AA ke baitan ha namar bersyukur kam nak berkawarlut dari abang ni bersyong angin hidup meneh lasang berpeni kam pentre jongki mila asatu orang society bertre kishim yang kakalan banyadai kamariang labun tadi kam balabun ki area bagila cover yaki ki jingtung ding dan ki jing yada ya kamariang la bani ki omne seeing is believing parang mahunta ya kay iba POE katang pingin te kani barong ay kuble ya society kabalale ay kini kam barong na mahalan ni kapor ni penslur ngayon inang ni ya penslur bantung dia te kalajudan ka jung ba lada iway na ni way i long brew na diklug na halo ibahe ba larang ba kintu iway dia hagan sing ko juni katawan kamot bangila ya daya generation kebaruan kawai itu kalau marba hawan ika juk menta mi yo i ba
ke klau la nang duna bat ke tu ke jing ong bangin le thok diem la sa jing thok diem mo la sa sang da sni rengi ke mi yo iru bangila ban poi sa kata katong kalong namar bagani society hal ka jing lam jo kini geramba kilala ban encourage na penslur ye kilong ye ban sim ya balat ban set da ka LPG dengan aku brace sistem pat ya kataru namar kalong ka bae bangi nagalyang sarkar ban penbor ya no ndai lada nalyang jompi mo nalyang jompi kisngotu ila jing kordor jo kamariang bat lasim ya kanikalan ban bahai kamariang kata kalong ka jigarku ndai tam ya pi ya ni baro kibadan apa ni kete ngong kumne bang kham kerke te what's no way kawe masih pa ni ba mani train ni dan ka tapi hagam naga Porsche ka por haga jingtre ya jingmu jampi kilong ki kam ki ba ni baro ni milen ki ba ni ba ni dan bentana te tang da ki gintian what's no way mang kerke ha tengah get box sesi sempat yang society baro we bakan nang kiu syatang haga kam gajang ki ban baginang la ban celebrate kum ki foundation day that is past nem hadin kani kanya pateng la pateng haki kon diksi ki jami ban baginuan ra da ka jing kana ban ning kemen sisa bagani ka ni dan haga ni kali ka kerpang ngan su ongi ni mentala arbnai lai bnai ki dan nado baklik kemariang sekiri thor ni bon maha ki bre bawan ban visit yang ni ban ngatrai sama plang la bon bawan ngatrai la sai sismi hadu la sismi la arsmi do kin sabun ki bangi haban ya lam sene namal bagi pa wan pe ikini cloud tap jeni sene kalau bentang tegani kalong ke aka kabini so sarong ha ya ka dom ka khan ke jomi namal ba ni ngatrai lai post or post nemen chwa ki bre ki dang ki shi kom to shra ikani ka cloud Henry daga jing ye pe nang jom ki members ki jom pi ke jing yu inya jom ki mentang ilala ban penne ka kom bakalong but ndai ta kata kala ai sim we ishnong bandan kita ilau kentang da pela bahar masih keleng kita kang sumi kita ilau kentang te kal ki kam ban yu ye ka ho plang mo te kani ke jing start jing champang jom ki nang yalang ki jom pi ni ai burong ya ki basengi gani ka kam basengi gani ka society but ni ket bok ki ban simpi hadir ka bot lu kin nong ki ba ham sit re ham shu but ni kan men ba lada ibi ni we nani ni sim haladi banginong pong di bangin ni long adikar ka ka wa ni be bha banginong pen le no kita jing ai de ni ngatrai hat min na ban im ka jing im ka ba shongkun ka jing im ka ba shong spy bat bagi bre kan wan sini ki man kule ki man study bat ki man pe ni man na ka por bat haba ni ki wan pe na ko ite tourism padel kalong ba ni dei banang haba wan ki bre padel ni dei ban burong ki burong markerian sarong na ka jong mo ni dei sarong na ka jong dari burung lu iki baik pada mo de gaktir ka ya ki yang ini nga kemen ba hangi yedal kita ki guides ki ba dikena dada undon so haban bo kina ki nam da penslo dikena ka thai generation kina sedang ki kena samla ki ram baru kin tip hai ka story jom ka ni ka snong ka thau ka jomi kena balada wan ki bi kin yo ban benne ki ban som kham slam but bakin pas om ya betul ya kani ka khana hakibre bawan long ki deli hai but kita kin pa ban wan kata de ka marketing ya ka sing na jong so go we ka de jing ko ju sepa ka ba an bede ka long jing benne ka mariang ka balai bede ka long ba tien ka thili ka bro ka ko ngin hab ya nang bende da bro khnang bangin nang la ban krim ye ki bre ki bawan se ki jaga joni ni de ban benne ka problem menta kalong bon sin ki one package store na Guwahati ki one sin tang de ki kenta te ka pam ro ki lawan rahi na snong na jom te khamtam ki de babon ki de babam ya kane ka vegetarian food te ni ngathai ni la de ban nang ban set taru nang bang
ngi de ban kita badan restoran kita badan unit bo nak ke badi batch la kajong ki bab do la kajong dia namar ba kinsania mo yan ni la da kiyo i ngong i seeing is believing la da kiyo i bangi ni buram ya kata kecing tukom im joki kin bon ba wat sene namar ngayo i bon phana ni ni badan nam ba ban set itu di ban set kuma set kawai ni simple kabagi set de gede menong kabakut pada kabagi tetang ditahi na kitbok yang pibaro but so comment si kade ban yo ini portion ya ban ya dalam tapi ko ni gasni kerpam ka jang pi kublishi ha jang